Ngi ai khoblaya phi baro ba pej kan ka video ti ngi wan hang ni ha ka PTS banwan kendu ya ka secretary jong ka CRB ti kumba phite bangi penpau ya ka jing e namar kan ka age limit ha ka kampulit ti kumta ka jing e ka deiba kumba ngi deputy chief minister iba Preston yong ba kani ka age limit kum ha ka OM ba ay hado lai punyaw snem kim apply ki department kadai si siya bongi ba Preston Henry imbatay lutpad ba shwaban ay kata ka exception ihapen mi siya ka notification ngi klam yo kan ja notification balay iba Preston imbatay kata ka parte long i imbatay yangi te menta ki samla kila khlan bat kila dan bor bat kila la ban khi gan amla syo ban mislead yangi dia kata syo kadika first point dia mentah ngin keren ru ekini ki samla ki basyam kumjo kajing e nakanika age limit dia ngin yos ngau naki samla ru baki ngau kumno ke hakwan kong ai khulai ya ki bape jikini ka video baro te hoi ya ka kani ke bangi wan ni ke dai langba ka tu ka age limit namar ngi ki ba samla ki em halong kan dong khamtam namar pinbu tang khat phra hadu arpuai kamla malong namar wat tang kelas 10 dengan 4 pas ba arpuai rum 4 pas namar balai ngi ba ngi em hanong kendong hap ya belahi hap ya trehi kasyam ching e ngi ban yok ta te kalong ba kumba khamtam ngi em ru em kene ka chala chungi ka baduk ka kam ru kam don te ngi kum sala kum ki samla ngi yo am ka lat ban apply kene kampulit namar ka khambun ki pos ru te Kerpot dek sarkar ba lada long gunung nur kidai ban kentiu ya ka age limit. Te kublai shibon ya katu ka jing ong jong iba te kadai shisha kata ba mla ban compare ya ka state jongi bat kiwai ki state kumba ong i deputy chief minister namar ka state jongi kadai ka ba khamduk bat ngi khamdai shadian ha ka jing pule te amdai ban compare kum ta dei ban left kala ka nya ka state jongi te pisngo kumno pa dangi akren ba iba Preston minister jong ka home department yong ba ipenret ya ka ni ka snam namar ba hana bangin pet ya kata ka fitness pisngo kumno halor ka ni pade halor kane ka keren ba Preston ya kane ka fitness kane ka age relaxation kam sengau ya hap ki ta age relaxation ka fitness kam ya hap ka age ka fitness ka syong haki jeng kilan met ka don test la ka jong bat ka physical kan bolong ka fitness kam sengau ya hap kane ka pet kum kane Assam Rifle CRP CISF kini kidang la hiban ai relaxation one time relaxation balagi mikla police bat kam la ban one time relaxation ka bakta kini ka COVID-19 kan tangkata te kadai shisha ya kata bat shibun ki samla ki batai ru shphangka COVID relaxation phila ban batai e halor kata namar ba kan ye ka COVID dei pordan katu kila pos no ya ka recruitment te phila ban batai e halor kata wah kajing shisha ka advertisement ki pemi ha arja ka khandai te kilamut ban ai ban penmare no hnrei kawan no ka COVID te baro hi ka India ngilai du lut tang ba kiwi ki state part kidang ai dai kidang ai hoi kidang ai plus nangta kumyangi hani pat kim ai te plus nangta nang tur kim pat mle hi archa arpau ki penle archa arpu adai archa arpu te kemut tang tu kal ayat kesnem jing arsnem te lada kumung no ka sarkar la dai perkhat lem kan ngi mo yangi baro nang bangi rungin yo ban ya simbentalang kan kene te mapipan sa iwe samla ba wan ringkat ban ngi mentagas ngi te phikan tuyo ya ki samla pat basyam kum mangi ya baro ki samla hani hastet jongi da ka ba buram ya pi kong bat ikini pralok ke badan rengkat lang ne oi mene nak leng chunga ru nga sempoi perkhat ban yo ban wan rengkat lan ki senemo henrei de lang ba andang ala wan nak jing trei te kidan ki samla ki baya khot lang ban nga ban wan sene ban penpau hakmat ka sarkar namanta ke jing jongi ki samla oi nak leng chunga wala ngayo ngam pedatip han re hadien wa yatu ki pralok sepang kata ka jing le jong sarkar kadon ke jing sngeu namar habang ipet ya ki khon samla ha ka juk ka mamenta ki sim jing sibun ba ha ka ban wat kam wat jam khamtam ha ka bayadai bat kata ka relaxation kalong sisa ka bae namar balai ba la ngipet ya do menta ki khon samla wat kilak pois juk ka life san snem kerta ru kibun kebum yo kam yo jam ndai lada menta lada suong no lara ka penhiar sidu kata ka apu wei snem kerta kamut kita barok hoi ki balak he ka snem kerta kamut kimyo kamsyu
teng kan ke jinglek sarkar teng kisamla hajaka bikin yo kam yo jam lada ka yat kat kum kata ka relaxation ka bala pen he sidok kalai penyo snem kerta nre lada ka pen hiar pede kan kisamla ki bum yo kam yo jam kila kelan long no kata ka lenti ban yat lenti jong kijing bakla teng hajaka bikin yo kam yo jam hajaka bikin yo ka bala hajaka ban yo ban besar ka yang kasem Henry Hussein lang ba kan jinglek jong sarkar kasyat hiya ki jong ki khon samla jong kari jong ka jela hi bro kawai kasyat hiya ki nre da ki le kita ki kam sneu le semo ki samla hi ke baniap de lang ba jinglek sarkar nre ka ei ka pen im ka pen pha ya ki samla ka dei lang ba jong kata ka relaxation baka sarkar ka dei ban bat ya ka ei ka bal kala le na du nang kong kisngi ban pen poi be si du kalai penyo kenang bakini ki wai pat ki samla ki badang syong hayeng ki banang wat kam tam e ki kam sarkar kom pulit ba kenang bakini yo kam yo jam bat bakin teiru nam ta ka jelahi bro ka wei bar kum juru haba keren syu nam ta ka relaxation ada syupai ker kum kejing keren jo kini pralok bala dan lahne ada syupai kum ho covid-19 lada syukai ni ki samla buan na pedang jongki ki la pep kejing puliru tang na kato kapor nrei hade nang ta ki beteng biang kejing puli tang na kato ru kata ka snem jongki kalanang he syu nrei lada syukan kata kala apoi snem kerta kamut kebomlong ai ru em ban keren bat ki ai ki nek samla ki bamenta ki bangsa ki muyok kam yo jam dan nakal yang jonga hiru tang ketahi sibun ki ban keren lang bahkan ke jinglek sarkar ke bala dan jingketa sisa henrei lese tang ke jingkerpat ikum iba prestun ba in lei ai nam ta ki kon samlahi jong kejela jong ibar kawai ba kum juru khmat jong ikonrat sangma ibalong chief minister jong kari jong ka jela mikhalaya jongi ba in stu lem nam ta ki kon samla kumaki lei ki ban khmat du kita ban pej nam ta ka bha kamiat jong kisamla ki balong kelawai nam ta bantai yak imlang salang hi barok kawai tang kane na kalayong jonga kay bakren ki samla phila yosngo mentagasngi bat kawai kabadan kam bangan batay phi mentagasngi baong i deputy chief minister jongka home department dei iong ba ya kani ka application form ha ka thep kam pulet la postpone number ba empat yo approval na ka election commission ka model code of conduct kalami khatsan tarik march ka application form ka advertisement kami in rio tarik april dadai kumta te balai na do khatsan tarik march ki khalampan kata ka approval balai ki abhado dami ka advertisement te ikon i home minister i home department minister i habjubab yangi but pisngo nem ka sngo nem ba pau thok pelen ka sarkar na marba ki naka ka office jongka IG Inspector General kiong ba de computer glitch technical glitch haba i deputy chief minister pada yom no bamyo approval te hangta la pau thok pelen baki thok te ki thok kataktik ban by time as they always do ban penjrong e kapor te ya kane philai i pelen ba phimla shu ban thok yangi ki samla ngi la dan sur ban ngi la dan ka jing start te snobha kane ka sarkar penbat ya kane ka age relaxation ngi demand ya ka corrigendum na markade ka jing bakala na ka site jongki but khendiat shwabangan penkut ka video ini samla in kentu but ya yangi baro idan iu banong ya ki samla ki bapet ya kane ka video nakalyang chonga hi nga kenpat lang gitu ki para samla ki ba kimyo su ban apply ni kam rei bakin kersan lang pat ikini ka khnam bakin ka sarkar kan sngap kan lada ngikhot ganu ka cakal ni ka meeting ngi sapun bana namar lada ka sarkar kam sim mi karai kam sngap ikai ka bangi keren tengi hab ya de ka ha nginwan ngin mi madan namar balai ngi don ka hok te baro ngakerpat lang ki ba page ikini ka social media ba subha bakin kit kli namar ba kadai na bata ka im ka yap chung pi chunga hi baro bat kimik par kucho lang namar ki khon khat plus nam kidang dei por pulie Ko, dia menta namar- pulie ru ka sarkar kam ailat te kila pressure no da kani yang ngi kentu pat ya baro ngi kerpat ba dala bu hi katarik bat kapuar bat kajaka ngin mi ngin mi lang baro. renti hakata tang tahi kubleshi bon ya pi baro bapet